Iro try ki para bunget bagi dear viewers yang nika step tang long step pernah rang dai san baji tam di mentang akwa ban kani ka kubor kan long kom ka ban ai jingkerman pi bat ban pen kim yang pi bat kani ka di ka kubor lor ka jing klat no jong i Dr. Ricky Eji Singkan dengan bu yang kani ka jing keli mentah kalong balai bau belai ushim no dang kloy yo ni ushakri jong belai yo ni MP ru balai bat hadu ba ipat ba hadu mentaki lingo dan ru ki ba kim sngula kinong shock hadu mentaki pat sngula ban kidang benut je marbu let no kalong tek kum ha ka to por ma shu pen seri mo kalau tek kum to por ba namar ude leader ude no yalam mo ba kram di kalau tek man ong kum ha to por jong jisu bat kisenran mo haba u jisu u let no mo u syayap u latap u bolami pat u i no i kisenran ngambong ba i bai wat sis tu bakalai na kham ya compare ya i Dr. Rijiki Singkan bat u jisu Ngai kidan kinong rem bai empat ngai ngasuang ni ya ka jing sngo kenjak jong kibriu kumba gitu ki senran kumba gitu ki babut uji skres habu let no dan kila sngo tamang ha to por ki sngo pam adu yo leader ta kam mento shu ban em petras le la lit pai biang le tong do kha biang pindah pe le tong do kha biang pi kadan ka e ka ba thli ya gitu ki senran henry ka jing plan jong blai pat anong pi ya bau jisukres umlet no karan ka jing thu ka bakhran mar udan tang khandet jisukres udan tang lais nam sitang ber kisenran ale shibun ki kisngo du jingkarman gan ha bau leader jo ki la let no ka jisukres umlet no kisngo du jingkarman ki ni tal akut ka jing em jong ni menta ti piru la segi pat ba pet nang ni ma ki bela kershan bat sim ye i Dr. Ricky Eji Singkan ban long long mi khamat piru pidan lesi khamtam ki nong yalam jong ka parti jung ima pisngau sham ta bala du no we pisngau de la sngo thli ga dan kum no ngin le manu pa ban wan kadan kum kata ka jingkeli pi haki nong yalam ru bat kum ju ru gi pat ba adu ta kim dre ba ki sngo thli ki sngo nga ringan ya thu ipi pat ngan penchai ipi ba ka jinglet no nga ha ka jing i jong na hoi komu we na ki rangwa mala bonam nga dan ka ju ka jing so benut ka jing so kenjang ndre ha bangala syong ngala perkhat ba ngala duai hau blai ngala syong ngala perkhat bangala yo ka jing shai na bat kan ka jing shai nga sam lam shapi ba pinum sngo long kenja shu ba pinum long marwai shu pinum sngo long ba ngila du jingkerman mereka ni ka kubor kan ai jingkerman ni pi sengap ba gini kabaning kong ka point kabaning kong pilai i ha kitu ki jingela pi ba u ngadong bai ningan kran shot bai Dr. Ricky ma pi ba ha kitu ki jingkran ki jingela jungi iong ni kani naka city Philippi iway arpuai city Philippi iway arpuai ong ba yang na ban em kalong ukris ban yap kalong ka jingman toy filakran ni kita kenti iong yang ban em kalong ukris ban yap na ka jing kalong ka jingman toy pi uni ubri jong ublai ode bala jit jong ublai kan mau nyar bha ki barung shaka kam संचार खदार शक पॉलिटिक्स संचार खदार की ब्री जंग ब्ले की न्यार भा बन रुम हगने का जिल्ली नमर बले की थात बन या खले जखतुम की थात या खता स्कप भाई गनी की थात में खले जखतुम बट अंगत बाउ bai Dr. Ricky hagabani kong imman raban rum namar idan ki principles idan ki nongrim mau i ju blai khambun bun lagi ba ong ba Dr. Ricky te kham long kham biang bandalong nong yalap yoma namar ilet yalap kaleng bat kajing yalap jong iru kam dei ra ka ba pen keran jali je
kumba ngalapet ni videos kumba keren tu minister wai ni minister mo keren apo assembly kat bikidang dia keren ba hampir ka jingelap nanti kata kada keren da i minister i ba rendik tentang harma tu di ila keren yang ba ka jingelap ju kamlong dapat pensau habriu kalau simple kalau direct ka ba apply bit nak akti jong blame pensau habriu nga wala pet bi keren ba syak phang ka jikla ka bomot ikren ba syak phang ka jikho ikren ba syak phang ka jingem ka bay dai kat ko mujis kris takadau isala ban ong itu gentir mar ka jingem jong ikalong ta yong ban im yang kalong kris ban yak kalong ka jingmentoy tikamot ka ba dikong i doktor ki balai bagi beriu ki iet balai pi sngo kunja balai ilong paunam la le se ban balai i effect ba ki ai kalong ba ibu shoyo Jesus Christ ha ka jingem jongi idan ka nong rim ka jong Jesus Christ ka bas kham ha nadu ki por ba idang khna hadu larang ba kaya ini kani kamlong tang ba isu keran rei kalong ha ka jingem jongi ta ka point ka baning kong mo bat nga ong ipi mentas nak bahai kini kintin nga ong ipi ba khamnya na ki briu ki jong ublai ki ba ie ublai bikin le rong syaka jeli joka san hima sima mar ki bun ki perkhat baik baka jersey bagi tight kin skim la ban le ai kim dan ka kitsa ngok lang hak tu kitsa le kadan ka jing perkhat jong ki briu jong ublai ka bolong ta hanrei ngasarai ha ka bani kong ni doktor ki ru long tan rei haba ula jit ublai i ban rong ka jing rong jong isha kam hai san hima kam dei ka ba isu rong ba isu kwa bor na isu kwa ai kam dei ra ta ka pher ba kam rong jong ka kam jong rong ji ka dei ka calling ka jong blai ila ban ong ka dei ka ba ila sngo thu ba la sngo thu ba ka jing khat jong blai ban dei blai ba jit i ban rong ha ka jili jong ka jing ya san hima ba blai kwa ban expose ne ban pen kelai ni kerkom khadar sinsyar ban sngap ha ban pen kala lani ban pli ya ki khmat jo ki pat ba ya kerkom sinsyar khadar balai ong kumta pet ha ba irong ha ka jeli jo ka sinsyar khadar ka bor ka ba yo kumu MP pimot ba i kumu MP ngal apet itu videos bi ikran po parlimen ru kumu MP pimot mdei tang mi budai MP dei ru doctorate ma ba hikai ya ka commerce department dei economics ru itep ba itep lot kini ki ilong ba up to date what ha ka jingnang jing start ma ha ka jingnang jing start ba dei ba ka parthai ru itep ba hanrai ka parthai ka khamshim yo rumi sakawai ka point ka long ba haba ilong kumu MP haba la petkop i kumu MP itep bahate ba ila ban yo lot ki facilities ma ki escort ila ban yo ka ambulance ka babut i ka de bandan ki baro itep lot kita ki facilities par kha pimot imtep ndai be imtep hanrai kawai ka ba namar ba yong ba ila but ba yu Jesus Christ isno thu i ki nong rem jong Jesus Christ nakataka daw haba ile rong shikani ka san hima sima perthairu iklam shim tre raban avil lani ban shim ya kita ki kabu ki bala ai ikam shim tre ban pendan kam perkhat mut uni ubriu dai kabor namar bun ki briam ya ka jinglong jok ki dai la ban test daki yo ai bor lan pi ai ka bor pi ai ka spa yo ubriam de hang ta pin sai i ka karakter jong ki ka basisha de hang ta pin sai i uni ubriu udai shan em shakri jong ublaina udai wasule menle pi doktor ki ru yalak kalang rei la tes ya ka karakter jong daga ba uyo ka bor uyo ka kerdan uyo ka ye ka spa la banong mo ka dadlot la te kumu mo ampi la te menle ki la bor rei kata dai namar baudan kini ki nong rem jong Jesus Christ la yem kata la san pu saus nam de mo la dan la kala kata nong rem jong kala en green u kala long do long snam ya banong bawat kabor kaburam
ka ikhtiar ka spa ka kamla ban penkelai ka jinglong chung kamla an penkelai jinglong chung pet ulet daki skuti ulet ski ngayo sngau ni kiba ngatep ba kidan kiba ong ba indalet chani shatai ngali ha social media ro te ngila social media ro ba indalet ru ilet daka skuti te wat kadan ka por la dang bakla ngayo kami opet tu video dan ba ong nga ba por ilet siapo ay kandu ha assembly meeting bat ki minister na bat CM na kumtahi ba ipoi biang por ba iwan daka skuti perkhat fi hatu umdan se ban hatu imla se ban syong de ki mo de ki kali latsau pa wiu ban ra bat ki escort ban ra bat ki puli hatu imla se ta ila ate tan im tre na mar balai idan ka nongrim ga skamba idan ka principle ismo tu ila puli ba ya ka jingem jong Jesus Christ kai ba Jesus Christ ule Jesus Christ ude ukun jong blai perkhat ude ukun jong blai ba wan na banan yaisha para bangai yaisha pa ba ni video man sakran fi balai bi iwan balai usyam no bat balai iwan tak sipor kum bunong se kum wei kum bawan san hima sima ba kum MP balai iwan yaisha banga de itip bai gi nongrem jong Jesus Christ kum Jesus Christ daladi hi ulang ukun jong blai ui no eka buram blai wan chak partai haba uji sukas wan chak partai de udan bor on pen khiat iba pang ban pen pet iba mat la udan ka ikhtiar ka bor ten pitep bawat haba shwa bikin kem ne uji sukas ki wan ki tu si pai room pet khat ka hima room gane ka badan bor ba kidan ki sipai ki skut ki ba yu ba ki wan kem ni u Petras haba udan lam uji sukas la sai da ka wat la long le escort Petras ba umat ya khli jom malkas mendai bo umat tang skor umat ya khli u Petras umat ya khli trai lat dei ya skor te uji skres uang kumnu uang yo Petras bu no er to kawat uang utau ba em da kawat uniap da kawat uang kumni uji skres uang metrai ngamla ban khat da nyau legion mo hakak tir paraki ong katung anu mla ban khat ki legend da ki pat ba ki legend of angels mo da kita ki angel ki babun pat ba ban penram ni ki sipai ro pi wei angel la ban penyap da ki pau hajar pina puli la jutang barem wei angel penyap hadu pra pau hajar ki beri tang si sin penyap wei angel te hak tu si legend kalau nriu hajar Nriu hajar hakawai ka lijan ka nriu hajar ki angel nriu ne nyau hajar tu hatu ngamla man khat ar lijan ngaman kran kum ngan kala khasim no ka lijan khat ar kenhun gila banong khat ar kenhun ki angel ban penyap te khat ar into nriu hajar long katno lani khat ar tu ar hajar long katno lada wei angel lan penyap prapau muddor mapi gitu ki sipai rum kin le ehu lado pa reu Jesus ngam tre ta tre ban pen ibor ya karakter jom Jesus Christ semla ban pen pi wan ku mubriu barin jinglong red smau red Jesus Christ sundan ka ikhtiar ka bor nak takana Jesus i taktar ije ka siskan ila puli ba imdai tang bai puli ila so thu bai ga jingem jom Jesus Christ nak takadaw haba iwan banlong ku unong ya sa ru kum kum taw legislator ya haba iwan ika habaila yo kani ka buram kam kata sui ila kala kanogrem jong Jesus kala dan bai kat bai nya da skuti kan ai pila long riu pat ba nak ta daw ki briu ki it ba balai kani ka khring i pi kani ka long ka ba kanjam simru ka ba Jesus Christ wang lada pil kwa ban long khrau Jesus Christ dai u kham khang ra ban ngin long khrau ngin long ai ban long sarong smoret bu kham khang ra rewang tu long pi ba smoret ndai tang kataru tu dakaba syakri kini tu ya syakri ong utau balong syakri tau balong merau tau umlong ubasan tau umlong bakrau iyo ai ni ka principle na do ba idang ret hadu ba inda hikai hadu mandi ai nakata daw bleu kentiu i ban mentana marpet ke perthai te kalong ni kalong ko abor ba pi pat ba pe kala pli mentai ke jimut pakhat pi ke perthai ka ko abor ba Ndrei ina ka jingban jong ni usyakri jong bleu la jit khanang tang spor bandan ka kamsan hima sima kalong ban pli ki khmat jong ki pat ba ta ki i pleng
ka jinglong nong yalam ka jinglong ba ka yo ba yo ka bor ai mo kalong kam dei ban pendan kam baklai ta ka bor hanlai ban long usyakri stu ban long usyakri yang boleh hakai kam himasima bai mentapi ngila ban ong bangin ngi karan be ka jing syang ngi ya segi surok tentang pi nyak kali bingar banyak kali mo itu nyak kali tentang ya let seni stai dalawan kita gilat sau wiu terlihat syakharai tapi tentang ru kumdom pi tentang kuat an syakri u blek tentang ha kajingnya ayu wiu lapat kan riak tentang jan lihat sanala si airu pi hadu atun rei pi kata ka bor jong ka pertai kata ka de jing mo sulong be ta ka bor sule be ta ka bor namar la dan ka syuki la dan ki ai hare doktor iki jiskan wan ban expose ki ai bro kam kran sni we no kam kran sni wa kam kran sni we no asu pen i ma ya no ndrai nga syukran general ba u expose lot ya kini ki jingle kini ki jing wan ka jing bor ka bakrau pi kan kata kan orang ong pi umla ka tu gasngi baulet cha le futsal pi mot umla se ban wan di escort bandan ka ambulans bandan lo jong doktor mo bale tre te ban le kata na maru sum tu ka jing syak ju pat ba us tu ki jing nga yo man le kan en rei pat ba bun bom yo kan ni takadau im kumuri pat ba takadau ma ong pi ngapan kraw ju sukres ni mo na bu jik singkan yo kan ong rem jong ju sukres bau jisukres habu ulet si pat ba ru ulet si pat ba ko nong nyalap mo malah panong ko mu lesi ko mu pastor ngila nong ko mu namar syapat mo ko mu pastor ko mu evangelist jisu ulet am ulet baik itu bat dan tilet tang bak kitu kan argot kisenran iru pat ba bak kitu kisenran undai ri bala panang sta ujiet bak kitu ki nong tong dok ha ni ai ba u ai bor ki equip piu doktor Jesus singkan la yo bai kan nong rem jong jisukres na kata kadau kajing im jung kum MP ru khamra syukira khamra ya tanga bor rei usno thu yu pat ba bat kani kapan long ni pat ba mata bagi pli khmat maswa ki per khat bat bagi ki badan ka bor ki buram ki da kata kajing tim nong jing tim kok patempan ki ko ban ya rei mentau pat ba la pher pat la pli kajing ong plan uni badan ka bor kida adu balai kida yam kida ya adu ki kenja mo wat ki bang nak bat ki bang dan ka ju jingat pat iru mo ki bang pat nget yo Jesus Christ ru ki ba ki i bat ki i te kim kan shu ta kan yam ga mo lani ka balang ayu ki dan ki kan shu ti kan yam yu re ki i ku briu wadak ka dor jong Jesus Christ namar kita nanti gini nong rem haka principal haka ba nakata usdang na doon tengok uang biang ban iem kalau kris ban yap kalau kajing mentoy pi kajing yap jung kalau kajing mentoy pak ba wat let kenja dengan syai pi ngar ne kong asu kenja di nakata mata kapan long kan yu pat ba pinjit iki nong yalam mata ki pat ba la sian mata la open iki ice ban jit iki nong mi khamat mata Bleng dari komuni pelan buban yalam. Bleng dari uni ban rak dia kajat mendriu dari uni pelan. Mendai tangkat tak kan dia ka expose ru ya kitu kinam yalam. Pan bun mo ba yalap ba along haka mo la yang nak pulpit ya itu kadan ka buram briu ya buram Aisyah special mo ngam kan tak mo ni ban kran ya yo piong ba kan tak briu ngam kan tak na kran ya ka jinglong jong ka sistem te jinglong jong ka pertai long bagi dia banyak special treatment mo lani ba bagi dia re kamlong tawat doktor ki ilat yalap sya PB ilat yalap sya mo ilat ko mudu pat ba imra kita ki ilat skinong kendong ilat lang idan mek katu kajing long smogret te bat am tak talong kum ubriu ba hikayah ka skol ba ni hu kum ubriu ba bat kum MP kathong jungi kalong ban yalap bet ka gospel kathong jungi kalong ban yalap bet ban bana ba yu Jesus Christ kata ka yu di ngapat ya ki jingkran parman ide ba start ba ada idan ani ikran di tip let pi ki imdai ba shulat bit kum to klam tip ma dai tang bi tip ya khti jong blai tip ki ru ma itip ya ka GDP jong ka hari India itip let kita ma
itip no ari ide economist te mo ila long puli economics su ikom kena aku mu no hikai jong ki commerce mo bla bat PhD itip dre kita baro ki mayu te ipanan kam na kam ta ka buram jong blai te ban surf gi jela jong tamta ka jing man jong ka jing yap jong ni kala pan kendet pat ba yang ku ni plang de wa yu pi long kum ha ka por nga kwa ban ra pi yo GGM Nichols Roy ma ude ubri jong blai GGM Nichols Roy go ba it ba blai ude pastor mo apa ka balang jong blai pi tien rei ka jinglong jong upat kalong ka nomor bla but ba Jesus Christ de bo shuli sakri blai to la yo ba kinong rem ta ka daw blai ura ka dan ba ngi ka kum ka jat mri matang ni la man to sibun ya ka jingwara jong GGM Nichols Roy ya ka 6 schedule ni la man no nak takadaw usay blame ng pi ba u expose i kumba pila yo skaw hi ba Dr. Kisinkan imkran sniw yun no hada im da kata jingim ba kani ka jingim jungi ba ka jingi hap jungi kala expose lot dan kamban kran ai kala expose lot ngasupen batay nga kan kendit sad ma kala expose lot yakiti ba sakri blame ba kum uri ba dan kamera ban let yalap sini ni ban hap banda tanki briu ki ba la dan ya kata kerdan ki balak ban let ya lap mereka menta kapan i pleng bang i kiru pat baru nomor i imdei pastor idei tanggu le si tanggu buriu job ba balet jing sang rei kum buriu pat ba ilet jing sang rei ilet ya lap kelang bat umdan bakhang i ma te mentar ki pat ba ki la sung thu ki om pleng har ngam dadan kam pleng banda pas kita kerdan ya bangan dapat kerdan bangan let ya lap sya ki cakak kendong bangan dalet ya lap sya PB beliau ai pleng ka ikhtiar yang haru Amaru Jesus Christ kan mau khat itu ki ba jom Petrus ki ba kamnang klam start ki klam pas ki nak seminary ki pat ba am tahu lah sedang semua tu ni ka expose tengah pi kan ni kawan rak ka jingkala kawan rak ka jing ayu ki pat ba perkhat kumwe banong pleng ka jing sakri namar blai ka jing sakri blai ka sa ben mentan namar ka jersey palat namar ngiyo ya ki nong yalam ki balak pen jersey palat ngam kedau kuting ni no bat hadu baki beri ki la khen ba ya jing sakri blai bakalong jersey rei u doktor ji king sengka ya la bi ga gospel sakri yu blai ka kalmong jersey no rei ki beri hi ba jersey ka ktien yung blai re kam jersey ka jing sakri blai kam jersey rei ka ki beri hi ka ba shim kabu ban pen jersey ti pat ba la su thu ta pleng dauru pat ba ma dan kam ban dan ka jing ya dai yu blai ban la ya la ban yu jadi tak kawan rak tak kapan kilat ya barokat kapan ki jing perkat ki beriu ki lak sutu metaba ka bor pisah kamdan ban bat ka jing sencar kadar ban penbi ba kamdan yesu kawan rak ni penat kam ni uyo kat gani ka syuki penat kam ban let ban syakri hi wai ban saf ya kajat ban riu ban saf ni kong yu blai ban saf yu idan ka jing kia tengi la du sisa ngila du sisa komuni tak ada orang beli wantang kandit por pi beli bu na mentang purpose Jesus Christ udan tang lais nam sitak den rem lapan kidot ya barokat te uni orang baru aba ulayo ikini ginong rem jong Jesus Christ ngong mentau yak tang udan tang ars nam rem lapan kidot ye bat kani ka jing yalap jong ka apoi kelang dei te tang hari kasih jong ikitip lete kala bana pi ka bana ka spread kani ka jing yak karan pi ka spread bat sadan batho kin sadan ru giba mo la sigi batho syapang ga jingim jugu giba nang bastat nang ni syakamat kin sa tho syapang jugu kibri kin sa yok puli kin sa kasyai jing perkhat dengan kata da long wat benut syuk ba menta da ka jing yak jong niu rangba ka jing khlap bo bleu shim no yu shu blai kalau ka jing pen kendit ben riu yang ai fi bagin su thu kum no ban im no ya ta ka jing ya dei bu Jesus Christ la dengi kwa ban long kram pada bangidan ya kata kajingnya dai bu Jesus Christ kata karakter yu ladang iyo ya kabor kaburang ru kanum ketak syuk kajingim jungi ba bangin rak syuki la ni bangin pendan kam bangin long ma ban sngau ngalong kram riban surf ki wai ban syakri ki wai bat kalau kabala ya kiru pat ba kinlong ki bakram lada kiyo ya kanong rim Jesus Christ ban long red mau bakin ban hikai ngir ban long red ban long snow red ban hikai ginong yalam jongir gibara ka senchar khadar kin long snow red bagi dan kataka la ai ki la pen kop iki bakin senchar yu pat ba unda kabor
Henry da ka jing da ka jing snoret ban Shakri ni namar pat ba tau pat no ti kumju ri ki Shakri jong ublai ba Shakri hi maniam dai shu piong babdan kata ka kerdan bangan maka de ka kerdan pinyo special no let di shar yo special ti jakaru pensyong bakam ha jing bam kam buram ni kibri rim kam dai shu ta pat ba la tip ta kam dai shu ko ni ri rang ba ugan mit eksekutif tu ba ni along melang kumju hi no wang yalong lam dan ka jingi pem dan ka jingi ai kata hiyo ka jingi ni upat ba haleluya ya rob try nam ka pen kraw Jesus Christ nam ta ka buram jong try ya rob try ngai chance ya ni ka YouTube pat ka Facebook pat ka Instagram ku blai shi bote da pisngau tu ba ka ni ka ajing matoy pen preng lang ni ka kubor markan kan poi kelang ki jaka jong ka ri pat ka jat bendri jungi ri khasi jantia kanang ba ki bri kin shai kibri kan plik jing phat kibri ti la da pim pat mat ya uji sukres na si pim pat dan ka jing em pi uji sukres pi kwa no ban long ko ni u Dr. AJ Riki sim kan pi e ka jing em ju pi e ka jing long ju te ngai thu pi bo ni u la mat uji sukres te piru kala ka bomot no ni ki pop kala bomot no e no ni ki jing long bas niu pai no uji sukres yo ban sat khut da snam ju nget u em gat ko kinong rim snam ban puli no ikani ka Bible ka ba penlong ri khrau yo no bri kala pan penlong ri khrau piru pat haba kawai sakawai bai Dr. Ejis ringkan im salia ban ya pi bun ki bri ting ka jingyap ta takadau ting yo dan nong shun yo dan basiak mano dre i kum u ayuru ya bet kadan kawai interview im syap ting na maridan itep ba indayap yom kalong ka jing mentor lada siap na dayak na kajing pang na dayak kumnuru ila dan kajing scam ba in let show Jesus Christ nong pen em ju ai u ka reward ti pidan em pat ba kata pidan em bangar anda em nam tau Christ ban pen le bha ki ban pen dan buram u bat kumju na ngayap no na kaniga sla perthairu ngam so slai nganum syap tiang na marblai kajing yap kalam tang kajing sedap ti kajing yap jeng im ti kala kot ne kalau jing sedang bun sin kibri ki bendut ki spa ki pau bendut ki ai namar ki perkhat ba insu im tang kani ka do dan jing kerman shu rengi ki banget au Jesus Christ ni banget akti jong blangi dan kata ta ka jing mut ba mindayap ngi salat ban syau kunra mta kata bangin sayo la dangi la le ba kat kum ki jing la ngi la yo e ka jing pen em ka penlong ngi ban le ba ban em ba ban Shakri ki bai ban ngi sayo ka reward cham ngi sayo e kata ka jing mento cham nang te la dangi kala ka bomot ka jat beri jungi kala bomot pi kan salong kawai ka role model ka state jungi kan salong kawai ka role model ka boleh uniada boleh protect boleh pa angel jungu bat dan banu bala ban yang persat ada ngi pai no di pop jungi bagi but nuksa nau ni orang baru kumba ula but pi upol wang but nuksa na nga upol wang apostol pol kumba nga labut nau Jesus Christ tengi ru tong ini abut nuksa nau ni ri orang ba katang kamet jungu kala khlat ngana ong liet namar belai liet temot dan isu ula em dem ta bat belai ula let sha paradise le bangin but nuksa no ni urang ba Dr. Eji Riki singkan kinong ya la manong kinong yalam niam nong yalam hari balam kinong yalam ki priupat ba nin yo kumba ula but yo Jesus Christ ngiru in but yo Jesus Christ ngiru ni ong lang ban nga ban em yang ong lang bat nga ong na kadu kajing khat ong ban em yang kalong Christ ban yap kalong kajing mentoy tenam taka buram jong ublay ya rob itrai